Te lang ne. Te hangne shan rit. Ka burom ba jingïaroh baroh ka long sha U Blei. Ba ai ngi kane ka lad. Ba ai ngi kane ka sngi. Ba ai ngi kane ka por, ka por jong jingkyrkhu. Haba ngin ïalum lang kumne khroi. Ban ïasam, ban ïakyntiew ïa ka burom ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Te ki ong ka jingteng samla. Te nga ïohi ki rangbah ruh, tymmen ruh. Nga sngewkmen shibun eh. Bad hooid, ka jingkren jong nga hangne sha ngi mynta kan long khyndiat kham ïadei bad ki samla. Hynrei nga kyntu nga kyrpad ruh ïa phi baroh ki. Pynïa sngap lang, bad lah ban pynïa dei phi ha jingim jong phi. Nga kwah ban ong kawei shuwa ba ngan sdang. Ba kata ka long ba lada phi sngap ïa ino ino ba ïalam, wat ju sngap ïa u briew. Sngap ïa kaei ka ktien jong, ïa kaei kaba ka ktien jong U Blei ka don kren. Hangne sha ngi mynta ruh nga kyrpad ïa phi ba phim dei ban sngap ïa nga. Ha nga phim shem shibun ki jingduna. Ha nga phim shem shibun ki jingbakla. Lane jan miet mynta nga kwah ba phin pynleit jingmut ïa kaei kaba ka ktien jong U Blei ka don ban kren. Nga kwah ruh ba ha kane ka por ba phin pyntylli shuwa ïa ka jingmut jong phi. Lehse phin don shibun ki jingmut jingpyrkhat. Lehse phin don ki jingpait dohnud, don phi jong phi khynnah samla mo, nga sngewthuh. Phin don phi jong phi kiba shem shibun ki jingïaleh ha jingim jong phi. Hynrei hangne jan miet mynta nga kwah phin wan ha khmat U Jisu ban bret lut ïa kita jingsngewtharai, jingsngewhangha baroh ban shem ïa u. Namar kumba ong i Kong Lai, Kong La Kyntiew, ong ba kam myntoi lada ngi long shisreng katno katno ruh, lada ngi ïa rwai katno katno ruh, lada ngi fail ban ïakynduh bad U Jisu shimet shimet. Namar phi i, U Jisu u kwah ban kren ïa nga ïa phi shimet shimet hangne jan miet kaba mynta. Bad nga kyntu ruh, nga ai khublei ruh ïa ki praise and worship team ba la ai ki jingrwai ba sngewtynnat, ba la pynkhreh ïa ka dohnud ka jong ngi na ka ktien jong U Blei. Bad nga ai khublei ruh ki nongwad la kiad mynta ruh shibun eh haduh katta katta na ka jingrwai. Bad la pdiang sngewbha ïa ngi. Te hangne jan miet ka mynta shuwa ngi ïa shu shu shaphrang, nga kwah ban pule ïa ka theme, ka phang ne subject jong nga ka long na ka theme. Bad nga sa duwai, nga ngi ïa shaphrang. Ka theme ka ong kumne, na shithi sha ki nong Rom, u lynnong ba 6, dkhot ba 13. Lymne wat ai jingnoh ïa ki dkhot met jong phi ha ka pop kum ki atiar ka jingbymhok. Hynrei to ai jingnoh ïa lade ha U Blei kum kiba la im na kiba ïap. Bad ïa kita ki dkhot jong phi, ki dkhot met jong phi ha U Blei kum ki atiar ka hok. Bad nga shu kwah ban kren khyndiat na i dkhot ba 16. Phim ju tip ba ha uba phi ai jingnoh ïa lade kum ki mraw ïa u ban kohnguh, phi long ki mraw keiñ ïa uta uba phi kohnguh. Te ka phang, ne ka subject kaba nga kwah ban kren hangne jan miet kaba mynta ka dei ban aiti ha U Blei. To ïa ka ktien hangto ban aiti ha U Blei. Te shuwa ngin shu shu shaphrang, to pyndem lang ha jingduwai. Ïaroh ïa ka bakhraw eh jong U Jisu hangne jan miet kaba mynta. Me i lum katne khroi hangne jaka ban ïakyntiew ka burom ka kyrteng jong me. Bad A Trai ngam long uba don hok, ngam long uba bit. Te nga ainguh ba men pyndonkam kum ïa nga uba rit. Hangne jan miet kaba mynta nga wan, nga shu wan ban pyndem lut ha ki kjat jong me. Ba me hi men pynïaid, ba me hi men kren. Bad A Trai to plie ïa ki jingkhang dohnud jong ngi iwei pa iwei, ba kin nongshkor jong ngi iwei pa iwei, ba ngin ïohsngew ïa ka jingshisha ka ktien jong me. Ym tang ba ngin ïohsngew, te ba ngin buh ïa ki ha ki dohnud jong ngi. Bad ym tang ba ngin buh hapoh dohnud jong ngi, te ba ngin nang ban ïeit ïa ka jingshisha ka ktien jong me. Bad ym tang ban ïeit ïa ka jingshisha jong me, te ban pynbiang ïa ka jingim jong ngi ruh bad me, bad ka jingshisha ka ktien jong me. Trai ba ïeit, nga aiti lut kane ka por baroh, nga long bym bit. Hynrei nga to pynïaid ma me bad U Mynsiem Bakhuid, to kren, to kren ma me. Ha kane ka por to pyndung ma me, to pynsngewthuh ïa ka pop ka jong ngi, to pynsngewthuh ïa ka hok ka jong me, to pynsngewthuh ba ngi donkam ïa me hangne jan miet kaba mynta Jisu. Nga la dem nga aiti lut baroh kyrteng bakhraw ka bor tang sha U Trai Jisu. Mynta sha bymjukut ruh. Amen. Te nga hikai, na ka daw nga kylli jingkylli nga kwah ba phin ïarap kti. Te ka jingkylli ba nyngkong ba nga kwah ban buh. Hato don ka jong phi ba ithuh ïa nga? Nga kti. Oh, ani bun to. Kumta. To. Lehse nga ruh nga ithuh ïa phi, don kiba nga peit, kiba nga la ithuh teng, don kiba nga ithuh bha kum i Bah Deng Ryngkat, don pat kiba nga ithuh dur khmat, hynrei ngan ong ïa phi ba bun ruh kiba nga dang shu ïakynduh sien nyngkong hangne janmiet kaba mynta. Hynrei wat la katta ruh nga tip kawei ka shisha shaphang jong phi baroh. Ba kata kaba nga tip kam lah ban lait da lei lei ruh em. Te shi pynong te kumno mynta lah ban pule ki mut pyrkhat jong nga em. Te re. Kaba nga tip ïa ka jingshisha kam lait. Namar ba kata ka jingshisha jingim jong phi ka dei ruh ka jingshisha jingim jong nga. Ba kata ka jingshisha ka long ba baroh na ngi ngi kwah ïa ka jingkmen, ïa ka jingsngewbha ha ka jingim jong ngi. Dei ne ym dei ne? Baroh na ngi ngi kwah ïa ka jingkmen, ïa ka jingsngewbha ha ka jingim jong ngi. Lehse don na pdeng jong phi ki bym kwah, ïathuh ïa nga speed. Hynrei baroh ngi kwah, kata ka jingshisha. Ka Baibl ka ong ma ngi khynnah samla ba ngi dei ban lehkmen ko phi ki samla. Namar ka long kaba pynsngewsih U Blei lada u samla um lehkmen ha ka por jinglong samla jong u. Bad ko para ba ïeit, ko para samla ha janmiet kaba mynta, nga kyntu ïa phi ba phin long kiba lehkmen, kiba pynkmen ïa lade. Bad kata kam long kaba bakla ban wad ïa ka jingsngewbha, ban wad ïa ka jingkmen ha jingim jong phi. Hynrei kaei kaba bakla nga i ha kine ki sngi mynta ka long ba bun ki samla ki wad ïa ka jingkmen, ïa ka jingsngewbha jong ki ha ki jaka ba bakla. Bun ki samla ki wad ïa ka jingkmen, ïa ka jingsngewbha jong ki ha ki jaka ba bakla. Kam long kaba bakla ban kwah ïa ka jingsngewbha. Kam long kaba bakla ban kwah ïa ka jingkmen ha jingim jong phi. Ka Baibl ka ong to lehkmen phi ki samla. Hynrei bun ki samla ki wad ïa ka jingkmen ha ki jaka ba bakla. Bad na kata ka daw bun ki ngop ha kiei kiei ba jakhlia jong kane ka pyrthei. Ki da pyrkhat ba kin ïoh ïa ka jingkmen, ki da pyrkhat ba kin ïoh ïa ka jingsngewbha na kata. Hynrei ki bakla shibun. Te u Paul u ong hangne, u ong hangne, kine ki dkhot, ba ka jingkmen kaba shisha phim dei shuh ban aiti ïa kiei ba jong ka pyrthei. Namar phim lah ban ïoh jingkmen jingsngewbha ba shisha na kata. Phi dei ban aiti ïa lade ha U Blei, u nongpynlong, u nongthaw ïa ka jingkmen. Ba uta ban ïoh, u lah ban ai ïa phi ka jingkmen. Nangta bun ki samla kiba katne ngi ïa bun mynta ngi ngop. Namar nga ïaroh ïa U Trai ruh. Te bun ki samla kiba duna ban wan sha jingïaseng, kiba smat ban ïa ki, duna ki samla kiba mut brai ïa ba shaneng. Te bun kiba mut brai ïa kiba kynja doh. Te nga ai nguh U Blei ha kane ka janmiet kaba mynta. Nga sngewkmen eh bad nga ïathuh ïa phi kawei ka jingshem ha jingim jong nga. Tangba nga wan sha jingïaseng nga la jingkong shisien. Te nga hiar hapoh Nongthymmai, nga kiew sha ïing. Te ha khmat jong nga ïaid uwei u briew samla. Ta, ha khmat jong nga ïaid uwei u samla. Te uta u samla, lehse nga la kum leh pop khyndiat ruh ba nga la kum i kwah ïa ka jingriam jong u. Kaba dei tynnat ha kata ka jingriam jong u, nga la kum ong, ih, da ïoh nga dei ban phong te. Hangta ka mon u rah ïa ka Baibl. Hangta ka liang dih u sikret. Tang ong to nai dei dih sha than ta mo. Te hynrei nga la poi ham te khmat u ïakynduh u paralok jong u. Bad namar ba nga ïaid pass u dum, te nga shu, te ba nga la rni, nga shu ïohsngew khyndiat ïa kiei kiba ki kren. Bad kiei kiba ki kren ki long ba jakhlia ruh ata ata, ba ngam sngewthuh ban pynpaw hangne mynta. Phi bun ki samla ki long kumta. Ka kti kadiang ki don, ka kti kamon ki don, ong ïaroh ïa U Blei, ïaroh ïa U Blei. Ka kti kadiang pat ki ong ïa jingsngewbha pyrthei ruh ngi, ïa jingsngewbha pyrthei ruh ngi ïatroh. Ka kti kamon ka don ka ïing mane ban shakri ïa U Blei, ban shongshit bynta jong U Blei. Te ka kti kadiang ka don pyrthei, i kam pyrthei ban ïatrei, ban ïaleh. Phi mynne u ong da ka suk shyntur, u ong mynne ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Te mynta bad paralok pat da ka suk ïa u sdei u ong ïaroh ïa u Soitan, ïaroh ïa u Soitan, ïaroh ïa u Soitan. Te kumto ka dkhot kaba nga pule mynta, dkhot ba 15 u ong ba lada phi pynkohnguh ha kiwei, khynnah ban ong, ha baroh baroh ha ki khynnah ban ong. Lada phi pynkohnguh ha ka hok, sha ka hok ban ïalam sha ka bneng, sha ka jingim. Lada phi pynkohnguh ha ka pop, kaban ïalam ïalam ïa phi sha ka hok, sha ka jingim. Ïa ngi jan mih kumta, nga kren ki saw tylli ki point. Ba dei peit dong saw tylli ba duna, ba khyndiat khyndiat. Saw tylli ki point kiban ïarap ïa nga ïa phi. Kumno ma ngi kum ki samla ngi dei ban leh ban lait ban aiti lade ha pyrthei, ban aiti lade pat ha U Blei. Bad ngin ïa peit mynta ïa saw ngut ki samla, tang te snem barim. Kumba tip ba ki samla ne ki rangbah, tangba ki dei ki shynrang, nga tip kata. Ïa saw ngut khun shynrang kiba ha ka Testament Barim. Ïa peit nuksa ïa ka jingim jong ki. Kumno ki ki leh ban ym aiti lade ha pyrthei, te ban aiti lade ha U Blei. Bad kita ki saw ngut ki dei u Daniel, u Shadrak, u Meshak bad u Abednego. Baroh phi tip. Bad ka point kaba nyngkong kaba nga kwah ban ong, u Daniel, u Shadrak, u Meshak bad u Abednego ki nang ban ong em. Kaba sngewthuh bha, ki nang ban ong em ïa kiei kiei kiba pyntngit ïa ki. Tang kumta, point nyngkong. Ki nang ban ong em, ban kyntait ïa kiei kiei kiba pyntngit ïa ki. Nga ruh nang kaba nyngkong jong u Daniel lada phi pule. Ong ba kane ka ri Babilon, ka hima Babilon ka la jop noh ïa ka ri Israel. Bad une u syiem u ong ba kin jied ki khun samla kiba bhabriew, kiba stad, ban ap deng kita ki khun samla jong ka ri Israel. San ngut, saw ngut ki dei Daniel, Shadrak, Meshak bad Abednego. Ïa une u syiem u ong hikai ïa ki, ki hikai ki nong Khaldi, ki nong Babilon, ïa uta u shakri jong u bad ai ruh jingbam syiem, ka waiñ syiem, kumta ter ter, ba kin ïa bam. Khnang ba kin long kiba biang ban ïeng ha khmat jong U Blei. Hynrei la ong ba u Daniel pat tang tip ïa kata u ong u kyntait, ka Baibl ka shu shai. Namar ba um kwah ban pyntngit ïa lade da kiei kiei jong kane ka pyrthei, jong kane ka jingbam syiem. Te bun ki samla ki para ngi sngi kiba mynta, bun ki samla ngi sngi kiba mynta kim lah ban kyntait. Ki sngap ha kine kiei kiei ki jaka jong ka pyrthei. Te tang namar ba kim nang ban ong em.